Na Rympei U channel paidbah Bri U Hynñiewtrep. Umendira mak kejela Conrad kes sang ma Khasi palai ula pentip baka jing Khynra jong National Investigation Agency NIA ha South Garo Hills kadai shibynta naga jingtohkit ya ka jingja bthei bom barang shen ha Delhi ki jingtip bangi yok ki pen pau baka jing Khynra kala jia hakikat to kat ni ki jaka ke NIA kadang persyang banlum ya ki jingtip bat kadai ka jingtohkit ke barang yat ong Conrad ha bebenrap bakam long ka badai bani kren bani namar kadai ka kam bayadai baka jing shngan kari ula banjur ya ka jinga trailang bapura nakaleng ka sarkar jela ngidan hangni bani trailang batki kat ka bangila ban a ya ka jinga rap batki jing Kyrshan ka badan kam kani ka dei ka kam ka bakhia bha bat ngin kyar na ka bang ngam jeli ya ka ulong habakli halor ki jaka ba Khynra ha South Garo Hills umentri ramba ula kentaj da ka banjur bakan keta ya ka jing shngan kari ngam kwa ban yapen ya ka jingtohkit da ka bayat hu ya ki baroh ulong halo ka jing shngan ka shlong u Conrad ulong baka jingnong jingman ka yapher bak lebak haba ban rap haruk mentah kam dan setia kanu ka daw ban shepting ulkan pat ru ban dan kinu ki jing pha pit ngor hameglaya haba pen pau baka ka bajia ka shibynta jong ka jingtohkit